Pendek ia ke reservation policy katkum ka jing bun pat ong uba arden milar basaya moh. Unong yalam ka voice of the people party uba arden milar basaya moh. Ulong bai ka reservation policy ka sorkar ka deban pendek katkum ka jing bun pat jong gijat unreu tra jela. Namar kumba kalong menta kabha tungkam haga jela kalano siliang palat. Haba keli balada saupo bat saupo kambiang kabha tungkam tungjam kumba ka VPP kan ajing mut bakan long uba arden ulong kabha tungkam tungjam lane ka reservation policy kadai ban long katkum gajing bunpa jom kitra jela namar basubu lada ngidon 100% katba kiri pat kijak reu ngidon 100% kam song nia bantia saupo para saupo kajing bun beriu ki kasih janjia kalong saupo pra persen katba ugaru pat udon lai par persen tang kata kala serutu lupa ia kajing no siliang kane ka polisi kumta kadon kam bat pendek ya kane katkum kajing bun pat ulaong uba ardan halor kajing ki kapanlong haga khatnyo tarik jembang arden ulaong kan yat bet ka jingyaki kumbala khot da ka VP haga porsipo baje menstep namar kan nongrim junga VP kalong bag sarkar kade pensang iswa ya ka tungkam tungjam haga jella katba la ban pendek ya ka reservation policy ba arden ulaong sisu udai menteri rangba ubala kanta ya ka jingyakran hapok ka ying dorbar halor ka reservation policy bat wat langim kwa ban mi sya surok mrei namar bakadai gamat kabakta ye ki kun samla kiba wat kam wat jam kajing pentrei ye roster system kakta jur ye ki kun samla jungi lada ka sorkar kan simkia ye kane ngin om don kam ban mi sya surok bat lada ki keno bakane kadai tang gajing pen klanye ka parti VPP ka ka parti ka bom fitrei na ka benta ban pen klan yala ka parti satang ka parti ka bayah bat ka parti ka seng tang na ka benta banyak kun election mereka VPP kam dei ka parti ka seng tang na ka benta election kumta nginya trei bat ngim dei ka parti ki bat trei tang swa ka election mi lenti ba ka parti VPP kan trei lang swa ka election kam dei bangin trei banweng yi ka jing pada ulaong uba ardan badan ulaong sicu halor kane gajing dawa kam siam don gajing simkia naga sorkar ladaki khot ye ka all party meeting banyakran ru gajing tungkam kan sedang ya cacat kumta ka VPP kadawa ba kadei ban pensang iswa ye kane katba gajing ye penbet empat biang kumno kinsunang khot penungkam man kasngi kane ka kta ye ki samla jungi kumta ngidawar pensang iswa ya kajing penrungkam ni hap ban sengutu badon kam ban pendek iswa ya ka reservation policy namar kajing pentrei ya ka roster kamdei kajing nakaliang u presiden ka VPP ulaong syu baka jing temu jong ka VPP kalong ban let yaki daka ba jajai namar baka dei kajing sedang jong kajing yaki bat ngimpat kwa ban yaki tang Hendrei lada ka sorkar kam sngap ngin sapen klanpat ula kantu yiki kun samla ki long kemi ki long kpa bakin wan ban ai lang kaji kersan ka bapura ya ka VPP halor ka jingkeli bahato ka VPP kan tit jingkhang ya ka ying kasari halor ka reservation policy la ong uba arden ngin yat chwa daga jing yaki ba jajai bat lada ka sorkar kambriang kan long ka jing dunong kabakrao ye ka wipat ki jat benriu hendri ka VPP kampat kwa ban lech ying kasari namar kalong ka jing leran ye ka sorkar namar kapau ka jing bakla jongka